Kajing puli na kitab Nehemia kelenong baar kat kebeningkong hadu bapra. Hau benai nisan hagasnem ke baar pau jong usiem arta serses. Haba kawan keladon hakamat jong u. Ngau Nehemia ngalasyem ya kawan bat ngalaterwa ya ka haus iem. Ngampat jupen i menu ya ka kamat ngausi akamat jong u. Teus iem mula kelianga balai ka kamat jong pi ka is ngausi. Haba pim pang satia. Kane kamde ke ei Henry ke jingkuslai ka donwood. Dengalai ngauting sibun laong haus iem. Teus iem un im junom balaiken ka kamat jonga kan om is ngausi. Haba kanong ba kajaka haba don ki jingtap jong ki apartment jonga ka jot. Thiau badia ka kerdop jong ka latang du da ka ding. Enda kum taus iem mula ong hanga. Tiya ka pikwa ban kerpan. Kum cha ngala duai hau blay ka beneng. Nang cha ngala ong haus iem. Lada ka pensngubhayus iem ban ladaw siya kri jong pi ulayo jing sbon na kamat jong pi to pa nga siya juda. Siya kanong ba haba don ki jingtep ki apartment jonga. Bangandup day biyang eka hang taus iem mula ong hanga. Kas iem kasyong hajan jong u. Hadu kanu pinja balano pinwan pai. Kum taus iem mula subha ban pa nga ban ngalaya bu por bat u. Tingala ong haus iem. Lada ka pensubhayus iem. To en ai hangaya ka shiti shakilat jong ka jala ka ba shalandet ka wa. Bakindup siya nga banyay lang ba hadu bangandapoy hajuda. Bat sa kaway ka shitiru hau asap. Unang pa ka klaus iem ba undup ai hangay yakiding bantau kung nakabanta ka kerdop jong ka kut jong ka temple. Ban nakabanta ka kenro jong ka nang ba. Ban nakabanta ka ying. Hakaba ngan syong tius iem ulakat kaba nga kerpan. Namar kakti basbun jong ublay kadon bat nga. Kaktien jong utray. Kasam sispa lai penyew ai bu thuliet jonga undam bet ha kasentur ladangam ken mau ya pha. Harut kawa ka Babylon hangca ngila syong bat ngila yam. Baken mau ka Sion halor kiding Jamen ray kibadon hangca ngilas dien yala kidui tara. Ai bau thuliet jonga undam bet ha kasentur ladangam ken mau ya pha. Namar day hangca magilapan nangi kinong ring mrau jongi ya kin jing ruai kinong banben jongi ya ka jingkemen ruai hangi kiong kawai na ki jing ruai jong ka Sion. Ai bu thuliet jonga undam bet ha kasentur ladangam ken mau ya pha. A kumno ken ngin la ban ruai ka jing ruai utrai ha kari nong wei ladanga klet ya pha ko Jerusalem. Ai bagakti ka monjonga kan telor. Ai bu chalie jonga undam bet akasentur ladangam kan mau ya pha. Ai bu chalie jonga undam bet akasentur ladangam kan mau ya pha. Ladangam nyo Korea ka Jerusalem kumba kum ka bakraw tam ha ka jingkemen jonga. Ai bu chalie jonga undam bet akasentur ladangam kan mau ya pha. Kajing puli na gospel bakut kat kum Lukas kalenong makandai kat khat san penyew hadu ban riu puar. Kat bau Jisu bat kisun ran chungu kidengel lek la kalenti wei briu la ong hau ngan bot ya mekat syaba melek Jisu la ong hau. Kimer siang kidon kikram kisim kason kidon kiskum henry khonu briu don jaka syong jakathia. Ula ong hawai pat ubriu cebut yang Henry utau la ong kutrai sya shua bangan lek cep yu kpa jonga Henry Jisul ong hau ie ki bayap kin cep iki bayap Henry mapi kilek batu yalap iki himau blai so wai pat ubriu la ong ngan bot ya me kutrai Henry sya shua bangan dalai ai kublai ki bahayeng hasam jonga
Jisu lang u amdan ubreu ubabu yala kakti hakalengkor bat uba kertian dien uban long ubabet ya ke himau blay. Ke gospel jong utrai.